Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kinigilong ki khubor bamta kasngi. Kanong ilang bakli ru jung kaseng san perthaina West Bengal ka All India Trinamool Congress ka chairperson Mamata Banerjees kalapoi hasindong ba shillong menta kasngi ka khat artrik unopra. Ka jingwan yu gejat jong ka Mamata ha Meghalaya ka de ka sin baning kong e banwan ialap election hangni hajla hadin chisnem. Kani ka seng kalayo ban prungkli ha ka jingilam u Dr. Mukul Sangma nong ilam kaliang persha barki arngut ki MLA ba paunam kum uba Charles Pinggrup MLA kanong thamai baruba George Lingdo MLA Umroi. Ya kate ka Mamata Banerjee kalapoi hakat lingsun ha Umroi ya ka balapdiang sngobha da ka Meghalaya All India Trinamool Congress ha ka jingalam u Dr. Mukul Sangma bat kinongbun. Ya ka Mamata Banerjee rasunrando AITC National General Secretary Abhishek Banerjee ha kite ki arsngi ka jingyo kejat ka Mamata Banerjee kan ya kundu ya baro ki dekhot ka TMC Meghalaya bat ya ka jingalang paitba on pelong ha ususotham auditorium se Central Library. Hakite ki arsngi ka Mamata Banerjee kan sa lehkmen Christmas bat kan net shakija ka sa khunswet shu kate ka khli ru TMC kan ya kundu lang ye ki khli nong sinshar shnong bat ki seng Tremon ngobha.